kajing temu jong ke sarkar jela ban pentrai kam no da ki bos na ke benta ban yakon ye ke dengkali khamtam ha kanong ba shlong omla asatia ban tip lakan yarap nekan penjur shushu ye ke dengkali kabla sertok lupa halo ke ne ka phang na ka liang jong menteri ka tanat puli puti ke sarkar jela uba lakmen ramboi ulong ba shisen perkan kamdi satia ka kam ke besuk khamtam kum hanong ba shlong ba ka jaka kala khap ngia lupa lakataru uong badon kam banaya selok bat perkhat sani bin pabin khnang ba kajing pentrai kam da kite ki kali kan la shisha banweng ya ka dheng kali kumban chukidau hangne kanong ba shilong nadu kesngi ningkong hadu si thoding kaman be ya ka dheng kali tang shupoi kapor le school bat kapor y school kadau kalong bana ka benta iwe ikhna lapanon kam kawai ka kali kumta na ka benta ki hajar ngut ki ikhna lahap banieng lanya ha ka ju ka surok da ki hajar tli ki kali school bus kadai ka project ka ba chief minister ula ha bau ila yo i ya ka jing e jong ki khna school ya ka jing e jong ki ka le kawan ha ka ji khap nge te ula shim ya karai ba de bandan daki school bus khnam ban pensuk ya ki khna ban le school tang ba shwa ban le ya ka tang in happe ma don bun ki challenge ki ba I ha ba de ba kan number 1 ka challenge kalamba ka ji e kalamba ya ki dik si spat li ki boss na santot li boss ka ba kalong ha e kin pak e ki ngaram dan jaka paking onda kira drop ya ki khna school hapo step by step lan hapo all saying lan hapo ha ekin lebu ya ki kabaar kalong ba ha e kajakiu jaka hiar jong ki khna school makum bang yo I menta ki babun ki jaka kilong kila occupy da ki breu ki bakamaya ka jakpo jong ki man kasngi kaner ko de ka we ka challenge kabalai ka challenge kalang ba kini ki pos kimla banrong ha kini ki surakshong kamot ki kme pa kin habwan hi banbo ki khun jang ki ha ka designated place ka ba long ban keu na thiar khna school ban bo ki khun ne ban pick up ki khun te kamu kini ki surakshong kin kala long hi ki jaka bo kali ban up ki khun kaner kan ban ra hi jing e ya ki nong le nong wat te hab ang ong ta kalong ba ngi hab ban prakhat ban pe khnang ba ondala implement ya kini baro khnang ba kanong ban ra ha jaka ba ka jing thu ban ra ya ka jing suk bat ka jing pan kanloi ya ki surok kan long pan ban ka nang pan khap ngia ya ka main road bat ki arterial road ke badan hapo kasor ka jongi ha ba ong kita ke jing e ke ba ngin haban farsi kamot ngin prakhat swa bang implement ngin prakhat yakine te kiniti kriti kumno ban le ikane dang walk out te ondal de walk out ikine baro nga kermen ba the best solution ngin la ban idea ngin la ban implement khnang ba yakini ki challenges ngin la ban overcome kaniti kriti ngam palla ban ong PAA ya manta nomor ba kane kadang sedang conceptualize daw chief minister kade ka idea ka ba don kamtam ha ka juk ka bamta te ta daw kalong nakling jung nga ngas ngawa kade ko hatam tamba ngin happe pat ya kitu ki challenges ki ba ngadap ong ip menne khnang ba kanamura jing e ya kalik ka wan jong pai ba ondala implement ya kan ka ndakini ki boss kila ya hasra ne kade ka convergence of mind is needed but kis barok stakeholder laki long ki school laki long ki kemik pa laki long ki board jong ka bapnya ka traffic lan ki board jong ka district administration knang ba ondal implement kuma ang menne ba kaneka project kan long ka bajok na ka banta ka jingbit jimbiang jong ki khna school ba ka jingbit jimbiang jong nong song snang baro phi ka dheng kali kam dei tang hasro kre hapo kompang la jong ru la ron ga jing dheng kali mabahagwe kompang kedang kanot li kali tapi om say ka ba shaden hab say shwa saw santli kali kanne kam de ka ba kalong ka ba e den ta ka daw o chief minister o dan ka short term but ka long term plan jang o ka ba
ka badai kalong balarai ba ya ka ban ba ka new shillong kan dei ka reality ba khnang ba kibriu kin ka mindset yang kibriu kalong ba mdei shu tanghang ne ka dei shateru khnang ba ngin la tang ba shwa ban gai sakit new shillong kan dei kan hang teru ko dan kan ka proper plan bat kisnong ka dan hang tu khnang ba kisurok kinong namlong kum kisurok ka dan hakane ka shillong jongi kumbalong mentah